Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakher dog ying jongpi Chairman jang Meghalaya State Planning Board Bereru MD Shimet na Nongkrem Constituency uba Lambor Malnyang haba penrem jori ka jingja ka baja menhenin kesngi ka khat arter uyayong arajar afway ha ka bakal don ka jinga pen ibor pedeng sipai bat kipat ba ha mau sibuj ula ong ba ka kam jek sipai ka dei ban lek lek thma bat kinong shun kiba na kiwei pat kiri om ban pen ibor ya kipat ba nong snong jong ka jela ula ong ba ka ei ka belaja menen kapen i bagi sipai kem sim la persang bantem ki pat ba henry kapen i bagi pen i bor da ka penan kam de kitiar pen mensau ha ka basawut ki dekat ka khasi students union kila mensau uba lambor ro ongru ba unait bani keren bat menteri dari jong sarkar India bani keren ni kani kam so ban pen pa ni ka por ni ka jing pen rem jur alo jong ka jing le don bor jong ki sipai na po ka GTC ya ka ba sawat ki kun samla ki bday na po ka Khasi Students Union kila mensaw patla admit iki hapo hospital te nagaling ko nga kani kamday shu kasiyan ka ba ningkom bang UI kini ki problems ki ba yatakho hapadeng ki reopat ba bat ki sipai kila buon ki khep kiba la juye jateng hagini ki por kiba la lejno ki incidents kiba phebo pher ya gaba ngem pat shimnala ban solve yigini ki issues kiba de hapdeng jong kajing tampot jong sipai kajing skut jaga ya ki jaga jong ki rishmet kajing persha jong ki nabanta jong ki bubun kilong yi long sem kiba yo yiki chaka puta kiba ki long shwaman shwa ki laai nong kati shiki bagi china yin ki khang ti kini ki kiba itnat ya kar komlang rekoman jong gani ka situation but nishwa but pesco namar ba ka moshibut kaya ha but ka border but ka constituency ka jonga tena so baga dan kabanta ka ba kumunong elam ba sudan ne kata kajing kit clear nagbanta kumno ban resolve yakane ka problems ka ba kipat ba ki kendo but kat kum ka jing sotho ba manin kala jia na ka daw jong ka jing le don board jong ki sipai GTC ya ka ba kila khang ya ka nanti ya kali te hagjing sisya ki sipai ki de bandan kata gawai ka jingmot ka baskam namar ba ngajong board ka an ki ka an mla ban sim ka an okti himla ban simi ka an khti jong ti ka an gri ba halodu but you snap kamong dengan so ba ngin haban approach manikren siau union defense minister gani ka subject ya ka bam itnat kabala longkum kawai niki harassment na banta jong ki report ba ti ngashwa ban ong hanig por ba desi ki khenyengi ba ngidei na po kaneka Jala North Eastern region ba ngidang de ki break badum na ki bakala ngidei ki break blashay ki ba ngidon yakta ikhtiar what banet banikren bat ka government of India igini ki kanram today na magata kaneka por ngaso ban penpaw na linggo nga bangan sa khot yaka deputy commissioner ringkat badia district administration Brockway kibade dapikan hapo ka revenue branch kaba kungsan ban penbet mardor yigini kijinge kaba kipat ba kikendo te katkum kaching batay ba yagati surok lashna na ka por jongka sarkar Assam bat kikhot ka village internal road kaba kinong song sipo moshput ki penungkam yagate surok tenga so na kalyang jonga ba mardor hi inhab ban ya penbet kirki hagbede bat ka jing pan jonga jing kwa naka sarkar India bala kumno kinhab ban demarcate ya ki area ki ba ki padba ki identity bat naga ngajong brabor
balada ya ka surak PWD kaba maintain da ka PWD department jong ka jala jungi kidang persyang banle dan bor dalada ya ka surak kaba msim maintain syu da ka PWD department nginyong ayusyo kamut kala eba hangta bani kren today nama kata ban pensuk ya kali kawan jong pajba nginhab ban dan ka alternative route ka permanent solution how bide ba kani banta ban solve ya kani ka problem once and for all nginhab ban solve ya kani ka subject ya kani ka issue ko ba sisnon da ka ba nginhab ban ai an sapha ya ka memorandum ka jonga siya Union Defense Minister but ngan simkalat ban ya kanduyu ban appraise ban pensmo yakini ki jinge kaba ki pajba ki kendo kani kamut bangin solve tang ya ka problems kaba ki kendo ki no shibut hanrai ban solve ya ki problems ki ba ki no shongshong ki ba dei na po ka than happy valley ki ba kendo jinge but Assam regiment ki no shongshong ki ba dan hapo ki than menlim ki kendo jinge but Air Force kamot ngidan na kijang ki problems but kini ki armed forces today naman kata ni hapangilay banyak kendo banyak kran ngin raise lut yung ki point ba kadai bandan ka consideration nakaliang jang ka government of India kumba kala leteng hapo jila Manipur hapo Imphal yaga ba ka government of India kala issue yakaway ka notification nakbanta kumno ban protect yaki jaka puta jong ki pajba kata di kawai ka banta bulan kame bang ko pasong ni por ba kumno ngin ha bani kren ba kin protect ya ki jaka jong ki pajba da ba kin numsha ban klon haki sipai kinu ki sipai bat kananti ya nanti yang kadai ban demarcate kadai ban mi da ka notification ka ba clear na po ka Sarkar India banong ba yakani ka srok ka ba ki pajba ki haban rong sisnaw mbit ban pentut danu hot haga jing ya kanram ka jumi ka jing ya ki hanrai kum ki armed forces kila deishwa ban control ya ka situation ka ba mi menin kidai ban pesyang ban te lakam ya ka jing ya kanat ba kamshim na dan mat kum katar kla shwan bet mat ka jing ya sho edat dani kila panungkam di kitiar ba panusa namar habang UI ya ka report baki hadu banda poi hospital kamot kila panukam di kitiar pa panusa jadi magata nga kwa ban ai gani ka message ha gani ka singi ba na kaliang ki jonga ngimla ban priang ya kini ki jingle dan board jong ki board sipai ka board jong ki kadai bannet banile ya ka thma ba ki pat ki ri ki badan ki jingma ya ka ri le jong andai am ban khata pat ya ki bre ki badan hapo ri India kibudan hapo ka state Meghalaya today na magata nakaling ka jonga kum unong mikmat nga panram jor ya kani ka jingjia ka bajia minin janmit hangte po mosibuk fi ya kata ban comments hangne banong ban pankandra kani kamdi tang hagbo jonga shmet kani kan ha banya the ka resolution na po ka house unanimously te ban shekren bangan kren hangne ka po ngam kwa ban comments ya kata kalong dakawi ka subject andai kabang asyu kwa ano hangni ko banweng yun usipai kumbalong manta kamdi syu ko pusuk ni hapan niya kata ka message hapong clear amla ban syong ipi ba hot nginit ban dawa banweng do yun kalong next impossible na marba kani kajaka ka bagiyo mo ki kadai ka bala dakis pa pho klikisnan tinre ban ong ban pankanra kamlong ko pusuk andai banwanra iya ka healthy atmosphere ka kabanong ka kanong haka benta kabanong friendly happening jong ki sipai but ki civilian kani kadai ka badan kame ti ibenta ibang ako ban penso ban solve shua ya kaching jong ki pajba kamdai banong ban ralut ya kani ka whole administration jong ki kata tuam laban ya kren benta ti ngin kren bet shua ya ka problem ka ba ki pajba nong shong snong jong ka jala jongi ti kan du jinge itai di benta ibang ko ban penso